Kajing pusan naga ketin ke jong blay hagan ikapor kalang syapang unang tau lenti. Paladangin puli naga kitab jong wisaya kalong gabasau pulai kat khot kapakat kandai ka ongkum ni. Ngan penlong kalenti hakri klau kin bat kiwa hakri kenja. Parlok bi ublay jongi ulong ublay ubala ban tau lenti habangidan hakikot lat jong gajing em. Ublay ula pelat ikikun Israel nakari Egypt wada pedeng gajing sya ring brau jong ki haus impor. Ublay ula tau lenti ikikun Israel halenti ban let sya kari kanan kari jong gajing kular. Bat halenti jong gajing ya lenti gajong ki ban let sya kari jong gajing kular. Habaki ikikun Israel ki tangan ublay upsa nakabenta jong ki. Habaki sliang ublay uai yaki. Pada baki don hakikot la jong gajing em. Ublay utau kala nakabenta jong ki. Kai ka belajai ki kon Israel harut jong kadoriau basau gila dai banyap nama ka jing sya bet thong jong ki haki sipai jong sim paro hakmat jong ki ka ap ka doriau basau padam dan da ka waipat kalat yaki bakin lai chesilang jong ka doriau basau ublay haga bakum ka ta ka por ulat hau kalat naga benta jong ki pad ublay ulakat arliang ya ka doriau basau pad ka ktin ublay ka ya thu yangi bagi kon Israel gila ya ka daurang kiang hapedeng jong ka doriau balet sisilang jong kedoriau basau. Kawi pat kabenta, haga ba ublay ula tau lenti wat hapedeng jong kejingdu jingkermen kalong kejing penimpat ya ula seras. Ke gospel ke jong Yohanes kalong nang kabakat wei kat khot kabalai pupra terter. Haga ni ka benta jong keketin ke jong blay pinsyam. Bau Jisu ula penimpat ya ula seras. Kameri bat kamartha kimla klem dayam pai donot habakile yo iya la jong hunman jong ki. Bat kai ka belajar laong bahwa Jisu ulawan ban poi hakata ka jaka ulaong yikin ki to khlino yo tu mokha kamartha kapara jong Lazarus ka kutrai kata ula eutong nabakani kalong ka basaus Jisu ulaong ha kamartha wong kumni ngam laong hapa balada phangai phanyo i ka buram ublay padadin kata Jisu ula perta daga ktin bajam daga bawang ko Lazarus tumino bat kakitin ublay kaya to yangi bauta ubalayap kabot ulasras ulami ino na kajingta lokbai kadon gajing roi kakitin parang ye kabala roi da way na kinong roi ba pau ma gini kisni baduta uday udan mian kani gajing roi ko God will make a way where there seems to be no way ublay un penlong kalenti habai kumba umdan lantish lokbai hatong ila jumat ye kikutlat hakajing em kajongi nganget babarok nangi ngidan halage jong kijing ngidan halage jong kijing ele pat kijing kotlat haga jeng em ga jong le sidan na pedeng jong ki mamat ye ki kotlat haga jeng em jong la kalong kijing pang kijing sitom haga ban kaleng jong ki doktor ki ang bakim la syu ban penkhia dan na pedeng jong ki ba kotlat habangim dan pisah syu ban siu pai dawai po hospital dan na pedeng jong pi khol samla bat kom julu kilong kemi long kapa da ka boburam ki bas ngau ya landi pagi lakut lat pan la ki syak dek syak khom ki jing blin bas ni ka kiat u drug ka khalai ka thok tim bat ki wei pa dan na pedeng jong ki khon samla ki be kendo ye ki jing kut lat na ma ki jing bom so thu jing mot jong ki shi samla ni ki badang shia khat samla kim nang syu ban rai ya kalawe jong ki jing em jong ki syai ki le dan ro na pedeng jong lok be ki long ying long sa ki bamat ye ki jing bat ki jing kut lat ban pen be nak benda ka jing ha juga yeng ka sam ka jang lok pe wat hapen ki jing kut lat bang ye kendo haga jing em ka jang ken mau bo blay jong ulang blay ubat hau ka lenti nak benda jong hapen ki jing du jing kerman la dang gi dan ki jing ka bas kam haga jing em ka jang kawi pat ka jing wai ka bakerteng we maker ye ka bala hau daga sainak ka banakarin Nigeria hakawe na kalan jong ni jing wai ka ong kunni Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Kabamut unong tao lenti, ubale yaki kampa, ubabat yaki kular. Gajing syai, hapen gajing dum tilut-tilu. Ublay jonga, uta ulong ublay jonga. Lokbai ken mau namar kata, habang ye kendo yaki kotlat hakajing em gajongi. Ublay jongi ulong ublay ubala. Nama bo ublay jongi, ulong unong tao lenti. Nakabenta jonga ba jongpi. Wala dangi mat bat ni ya kendo ye ki kotlat ha ka jung em ka jung la dangin puli na ga gospel Lukas kala na ka bakhat khandai ka khot ka ba ak nyaw ka ong kumni ki ki bomla bat ki bre hau blai ki long ki bala
blay un kurku ini nak betang buram ke jong